As the Lord Jong Sngi Burom, God don rank God Sngi Burom. God men ko para bagi ngiwan na jan ban na jingai ni don tang gawe ke jing tumu bagata ke jing tumu kalay banwan ban yo ya ke jingai e jong oblay Hakamen ban hakamen siem. Ban yo ike jingai e jong oblay, ake jing don kam jong pi barom. Tena kata down, ai bakani ka sngi ka nom long ka sngi ka bale no e. Henry kan long ka sngi ka badam jing kerku, om tang ye pi. Henry ya kita kibakiwan ban yalam, ya kita kibapi duai, ya kita kibakiwan ban terwa. Hakali jing kenya bakoi, pada jing duai hakali sngi baro shisngi. Menen kejanmi ngira pling yang ka nobena bakandai sngi na ka bynta ke jingpynkhreh ya ka sngi ublay kabanwan kanyo tarik kaban salong ka Sngi Burom ka background jong kani ka center duai jongi la sngi ublay. Ban pynkreh ya kate ke sngi ngilasdang menin ya ka nobena bakandai sngi kaban sakut haga sngi sajjan kaban wan kan riu tarik the sngi sajjan ban wan kan riu tarik en nom don mas kumne men step en nom don namar sadon haga sngi ublay kan nyo tarik te komta baro kini ki kindai sngi man laga sngi ngira bo ki jingtmu ki bagerbang ban duai na ka bynta ki jingtmu baper menin kami ngira don rengkat bagi volunteer bagi member bagi para bagai group ha ka ba ngila duai yo rosary ban menin ngila don yang Kajingyak procession hakani ka compound jongi ka bangil duai yo rosary da ka ba magi ngilabo jingchmu karban boglay unang kerko ya kali ka center jongi ka baladap menta ar posnem kanti but menta ka sngi pan ni duai karban hakani ka Mass Bakhuid but baroshi sngi Nado bala duai yo rosary men step ke jingtmu men ke sngi ke day na ka bynta baro ki volunteers bad ki members bagenda ke jing ia jonglay da ki long ki barit ne ki bahe ki babat ki kam per ni duai karban na ka bynta jongpi bakabor jong men simlay kan don bad ki volunteer jogi namar khalam ki volunteer Kumno mapi ki pa joble pilla ban yo ya ke ching ya ra
Jisuru le jenjar la klemdon ki apostol khat argot. La klemdon ki nyofo argot banderap yu. Niru ki se jenjar. La don ki ni ki volunteer jongi. La don ki member jongi. Ni duai by way na ki kindap da kabor jong men siem bakhuid. But kung nakabenta kinong le bha baro. Kinong le bha jongi. Na do kito kilayarap panginyo yakani ki yen mani ki karteng chongki ki don hang to po but ki bayai le bha yagi man la kapor hadu kani kasni bo blame ker ko ker do yagi way by way namta padera sni nengkong yin sayo nakabenta ke jingsuk ki yen ki sem jompi jingsuk apdeng ulok bat galok jingsuk apdeng shipara khamtam ki to ki badan jing pila banwan syakani ka Mass Bakhuid nanta pane khan artarik nakabenta kinong hikai jongi paro kinong hikai la kilong ki bahikai ki kerlan boker ki bakwa banwan kan salon ki jing duai kerpang nakabenta jongi khalai tarik nakabenta baro ki badu jing kermen baro ki badu jing kermen ngong if he don't born back ki brave ki badu jing kermen Teng war ke jinglong samla ya pher jingmut chi samla ro du jingkermen teng akan kom treikam kamiat ke kam ro du jingkermen teki to baro ke bakwa banyo ya ke jing ai bakar pang blai khanlai tarik kade na ka benta kita ke bedu jingkermen khat sau tarik pat na ka benta ke bedu ke beshitom don ki ba Pai shaka diang rom long shaka mon rom long pai shaka rom long teng la buker pang kari kasni na kabenta jongki khat sao tarik khat san tarik na kabenta ki bakwa khon shaydon ki tu ki ba shay bu junobena ban yo khon teng ra phikwa ki wan khat san tarik ni duai ban ni ker kho ker pang ye phi khan riu tarik na kabenta ki bakwa kam kwa cham Bon ki kon samla ki wa de ka kam ke cham kim yo de mi duai kerpang na ka benta jongpi khan riu tarik khan nyo tarik pat ka sngi ka bakrao ka Bible Convention ka jing ai mo lang jongi ya ublay hakan ka sngi khan nyo tarik la sngi ublay banwan kan sa snang ka por kindai shi deng men step de baro koi jawan lupa bat lupa ka por nang bangin la wan snang ka por ka babian la sngi ublay banwan khan nyo tarik tek baro shita yo bat mental ka jingstang jongi ya kan no bena kan long ka pon riu shiteng janmi riu shiteng ka don kan no bena hagne idwai yo rosary bukod ni kerko ya kini ki bakwa ya kini ki jing tumu boker ni belong ya ka Mass Bakhuid na ka benta kini ki jing tumu jongki ya kani ka program mabu shabar te pila ki bakwa banwan khamtam ki bedon saudong ka sor shalom ne saudong ka area jumi ki bamda jingai ki bakwa banwan pila banwan man la kami hadu khasi sajjan ka banwan ha ka pon riu shiten janmi
ai nam mi ko blei ko ko ya ai nam mi ko blei wen sim bakhuid de ga don o jonga de ga men sim jonga de ga jing ban shami troy ta kani kistan na don kam yami na wan shami na ba na khat jana na Paling kejepuli ngangkat kita Bisaya. Ada nong kubanding, rekap kebenik bang duduk kebapak. Hak asnam bang usgim. Rengkat pati, rengkat patiru. Kacing pulih naga gospel bakhuid kat komo Mateo. Pon ujisu la anga ke apostol jongu usenran long kam krau ban yau nong hikai jongu lemne ushakri ulong kam krau ban yau kenra jongu kalabyang yau senran bon long kumunong hikai jongu ban yau ushakri kumukenra jongu Lada kila kot yauk pa jong ke yeng bel sabul kad no lele kin pen bot nam ya ki jo ki bana ke yeng ke sen ke jong u kom jao wat shep jeng ya ki briu namar om don ei ka bala set ya ka ba en om pen pau lani ka bala buri ya ka ba en om sei madan ya ka ba ngaya jo ya pi ha ka ba jong Tukren ha kabashai, but yakaba pios no de kabashu pasiao, to penpena na tunong yin, but what shep ting, yakito kiba pen yap yakamen, Henry kibamla ban pen yap yakamen siem, pen ban to kam shep ting yaw tau bala ban pen jot, but men siem ha du jot. Hado om de shipisa ya artli kisim yin Henry wat ka way na ki kanom ha pakakendo klem ka mon jong ukpa jong pi wat kis new kli jong pi baro lanyo komta wat ship ting pikam korma pi bonsha ban ya kisim yin komta karubo playa nga kmat kidriu Narungan playo hatmat ukpa jonga ubahabne Henry utapat ubalen yanga hatmat kibriyo Narungan lenyo hatmat ukpa jonga ubahabne Gani ka gospel jong utro You can change the gospel inside the pop. Jadi bagaimana deng way come kalau way come snoring, nene Henry pat itrei na kabenta ke jong blay. Deng kali ke Sngi kamu nak kuat balon congratulation. Wadi kali ki volunteer barit jongi ki balon ki nomor 1. Hagni ki don ki long kami pat ki balas next slam ha. Ni don ki long pa ki balas slam ha. Don ki long pa jongi hado bakin nan leg no show try. Kilang long ki nong ruai kung may babu Bernard Bandri lang nong si.
Nado by join in what Jusanye, Hado by in the lake not Nakanis Aperte. By Shano, Lanangayap, Katbanadang Ruan, Banyaron Young Blay, Gasno Tanat Bah. Balashisha, Urayap the Kabayaron Young Blay. Ulalong the Shisha, Ushakri Jong Blay, Hado Kabakot Clan the Do Mensim. Bombamong Kanika Gospel, Jong Machios, Kanong Kabashipong, Mentagasni. The naked gospel ka grand shy kanar, but what Jew shepting, and sa don bon kibril kiban sa kendo yapi, kiban sa penbot nam yapi, kiban sa kren ben yapi, Henry what shepting, nabakila dep kren ben shwaya nga ong Jisu, kila dep kren ben shwaya nga. Yana kila ong mga deng Beelzebul, te yapiru kin sa penbot nam. Henry what non shepting. Nanta Jisu kaya gospel government de Sngi kalatong imat ko majid kerpang bahasbak ba kada kren ya kini ki volunteer jogi imat ublay ba tiphi ba mende ke Sngi pen kentang ya ki volunteer jogi namar pek kani kot jong ka balang kani kot jong ka balang ndai na ba jid kerpang ya kini jid puri yo yung jid kerpang kani sipo ya kapor lai ya kabaan. Teka don hangi, hindi na mga legit kerpang. Kadon hangi, but yan deke chikwa jong blay himanon ya piki volunteer bagi member. Ya ka ba pitjon halaji what ju sheptin. Penpna na tunong yin what sheptin. Ya kito ke ba pen yap ya kamen. Henry ke ba nong lakban pen yap ya kamen siya. Ben ban pide ban kam shepting, yau tau bala ban pen jot bat met ban man sim, bat ban break artat ye pi shapol tu jot. Te pi kong ki member, pi kong ki volunteer, what you shepting ye ki jinken, what you shepting ye ki briu. Haba pi le ye ki jing shisha yen na tunong yin ong Jisu. Kapamut, kren jam ke, kren jam. Nam dege tanna kapolpit bakikren om dege tanna keduan Henry Jisu ang naturum yen ru pilakban ban hela kabamut hakano cerita kalau pinon hakali lalu pinon hayo lalu pinon hadukan keren dege tim jongle hantaru pilakban long volunteer hantaru pilakban long nong yalam Hantaru pila banlong member. Balay namar bau blay ujiye yapi. Ngatip don bon bahana preng jong ki balong nong yalam. Hala ki jong ki balang snong. Ngatip hame don bon ki president, ki secretary, senglong pa, senglong kami, seng sama. Ngatip hame don nong yalam ki bibi. Ngatip hame don ki rang balang. Ngatip hame don bon ki nong tray balang. Kisnamla ke be lum khau kham ye lum ne sanyang uban hei jong ka balam te piru pilong volunteer tam pimdei volunteer jong ke MRC Mystical Rose Center Henry pilong volunteer halaki balang sinong halaki parish piru ki volunteer nagadagadang ang ye pi ko ke Sngi ka pinang shur halaki jong ki balang jong pi halaki jong ki center jong pi kan sa boy ka por mo blame sa thot ke pi haneru ba ngi la khawtmen ngi la sing ngi sa nomla bang tresa te pit sa wan sa pi ban garap lem na ka benta jongi ta ten jong blame kong pi wat ju sheptin na marwan ki snu khle jong pi la yo What you sheptin, pikam kor ma pite bonsha, banya ki simyin. Pi long de shisha ki boblay, ujin kerpan ye pi. Te komta kani ka tin joblay ka pen kot kumne ba kong. Kat ki ba pla yana kmat ki briu, ngarungan pla kmat ukpa jonga oba habne. Henry ki dapat ki ba len yana kmat ki briu. Ngarungan lenne ki kmat ukpa jonga ubahane adi snoduk jingpynkhreh ki tungta bau Jisu rang ngami chore yoni ngami chore kani namar bakila lenya na haka perche tengo angil ki
ngam tharai bandon uweu member uweu volunteer ka ban len yau Jisu ngam tharai lada pia shakri yo blay hasan dak jong ngam tharai re ba phile bat lada phile ngam ye phi kan salong ke jing Sngi Burom bau Jisu man goe ke siunom ngami chore ye phi hoi kidai nong wai ha mystical rose dale shabran Jisu ngami chore ye phi hoi kidai nong peke ki bapan dale shabran Jisu ngami chore ye phi hoi kidai nong wai dale shabran Jisu ngami chore ye phi wow make em rat leno ei phi ta jingpynkhreh si tong baroi mo leno ei te henry dang election na nga gawin kasi Jisu nay tang bawang nga ito yaki Henry tang siyoi balawan mare ari pilawan ale one name volunteer janga name member janga pilawan ale one song no hagane ke janga gawangala bynta lupa na bynta jong ani kanu ke jing Sngi tana kanu ke jing Sngi kamen sim balay na mar bagila tray hagane ka pertay na bynta Burom ke jong le dia yo bat ula ai ala ke senran uong doshen batobam na kane pi baro namar kane kalong ka metjona yakabana IT na ka bynta jong pi Keju karukom endalalang yabang ula shem yaka kori barka baay mo biang yamin ula ayaka halaki senran baruong to shem batodi nakane pi baro namar kane kalong ka kori jongas nam jona jong ka jutang batumay bat bam chukot yakaban penmi nakabenta jong pi bat jong ki babon yakaban ma yakipop to let yakani ban ken mau yana ulem baru badhau kya long mi blek pa badon bo
along the way, Barumen Sim Bakhuid, Sngi Burom like a jing Junom la Junom. Amen. Koblei badon bor baro bad bayim junom. Meo bapen pai byang yagi shagajing embam chukun. Agajing me pa jong grace sukon jong min. Topen roy hagi yaw so jong kani ka sakramen menta kasngin. Bato tek dono jongi yakabon. Jong kani ka jinknya kabapemaya bat kawakentan. Ipanya kanin. Do Kristo try jongi. Utray undon rengkat batpi. Jinker poker job labor on board baron kanyar lord jong pim utpa utkon badumen sim bakhuid to lesut yamas Yeah.